kejingjar nga jong ki arngut ki nong jok kai prote la ni ki turis ki badai no po Indur jong ka Madhya Pradesh hapo Jela Meghalaya katau Raja Raghuvanshi bat ka Sonam Raghuvanshi nadu ka arplai tarik jong upanai me kalong ka we ni ki phang pedeng jong jing keren bat kejing yatu khana la kalong link ba ki social media bat haka imlang salang kalong ka we ni ki jing jel se ka bangila banong ka ban kata ka burom ki ijot jong ka Jela Meghalaya kham tam ya ka thain sora ka balong ka jaka ha ka ba bebun ki beriu ki im link ba kinong wan jong kai pertai bat ka singin kong kata ka artaring jong upanai jun ling ba ka jing tracy tom jong ki pulit jong ka NDRF bat ka SDRF ai lap bat layo ban seno ai kamet ke jong Raja Raghuvanshi ka bala sedang ban put narut jong ka khyat wei saudong bat na kaleng pulis ru hadin jong postmortem la pentikna ba ka ne ka de ka jing sya penyap dusmon re ka ba yade pat kurim jong u kata ka Sonam Raghuvanshi pulit kidang ye thuat ye ka bat haduk mentai kini kisi om som lalap din nei ai sephang jong ka lama ka ru kala sya penyap lu ne kadang im kat kum nak tolong khobor jong ki national new ong ba kini arngot adin mai ka pendat ki jing ye thok song kurim jong ki kila plan ban lek kai honeymoon bat ka jaka ka ba kila jit kalong ka Kashmir bat ka Meghalaya hendrei nomor ka tu jing jia ka badang sujia hapo Pahalgam jong ka Jammu and Kashmir bala pankhi sundon ni katma plen ke India bat Pakistan kum tai kila jiet banwan sasilong nakabenta ka honeymoon jongki bat kan ni jing jia ngi sutu bokalong ka weni jing jia ke ba khampla ke balong telain ha kila jia hapo ka Jela Meghalaya din melalap ya ka Madhya ka jong Raja Raghuvanshi Uhmen jong u Vipin Raghuvanshi ulong ba kan ni ka de ka well pre-plan moderar lene ka jing penyap bala plan lupa bat hajing keli jong ki new channel aku biade bat u henman jong ka Sonam Raghuvanshi henman jong ka ru ong ba ngengek ba ka Sonam kadang im hendrei kala sya rabor se ai bat kum juru hapun kor ka bakat du hapadeng ka Sonam bat ka kini jong u raja ka balong ka kiyau ka jong ka Sonam kala ong ba midon mentah me hapadeng jong ka riat bat ka khlau ka bajeliu pha ha ka ba u raja ru don hang ne udon sathi serum bat kalau ong bangalah thai bat ngalah thangan ba kum ta ter ka jing keren jong ki ka yai bat ka don rus koi khobor ham saya ka bayai ling ba ki national new channel ka ba ong ba se ka ne ka jing sya penyap jong Raja Raghuvanshi kala bandai ba ki baron keti bat penyap yu ki dei ki ba nakari Bangladesh namar kalong tak ba si paulo ni khan 8 kilometer ai ka jing jingai nakari Bangladesh bat yo le se ma sendap ban le ka ni kam ko sir kai ki phat no bat rabor yak Sonam sa Bangladesh kum tangi sutu bakan ke jingjia kalong ke jingjia ke balong kelan jelebi hadu tata bat nimla ban tip menu budon keti akan ke kam ban ngai scam ba sisin kasmi ke sisa kan sapa tidak butakan ke por ngatul kot no hong ni kublai siboni pibara